Narumpayu Neoskum, ke channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. Kakerwa ka balathok do ba chanda mesungo balathok ka bangkum ni mi kathamakti na po rijantia nakadaw bamdan ka jingpen mi uba aden ya ka kerteng jantia assembly ha ka por bayakren ya ka reservation policy de menta kata ka jingdawa 70% baladawa do ba aden hatu kam dai mo ban yo bahalang bat ki penar jong iro lobo ya kani ka jingkali lada yo bahalang te ka dehi ban pendem jur ya ka jing ong jong ba aden lada yok bahalang te kam don kam palat ban kren ni ban penhe ni ban pen sniu ya kani kamat uba aden uyeng bandawa ya ka ta ka baha thung kam thung jam lani kata ka reservation policy tang ba ka jing kren jong u klem pen mi ya ka kantin jantia tang ba lada u damru ban pen mi ya kata ka jing yok bahalang pat ka dan bet lang hi uba snya bahalang bar uba wailat miki ki pen mi ya ka kerteng jantia tang ba amdan kata ka jingkwa lani ka jingyaki naki banyakren nakadaw kata ka baha thungkam thungjam lani kata reservation policy haka jing sngaw jonga ka baha namar amdai ka basniu palat hadu kata banyo baha wat lada klem mi kerteng ru banya ka ba shumi kerteng klem yo baha ai pat bat ru la tho shushu da ka ba angkum ni imat kamat election jong ka NPP ban penrem ya ka VPP dikan day ka jantia kumbaong daki arngut ki ministers bat ka LP kumbaong prestun vote ya ka NPP bukan wan ka LP ngam kersyan ya ka jingong uba aden ban penduk no ka kerteng ni ka nam jong ki jantia namarba lada ka hinyau trep ka dei kum ka kami de ka khenrem kan dei ka henmen bat ka penar kan dei ka para nang tabut sakibhoy ki war etc nritang ini idaw ibarit ngam thut ni wit ai ban kersyan ya ka VPP nakentu ya iba aden ban buram ya ka jinglong kerpang kinong jantia niki penah lapan kut uba chanda me sungo ya ka ni ka kerwo jong